da ïoh phi. Da ih kata no. Hello, khublei phi baroh mo kiba peit ïa kane ka video, mynta ka sngi kwah pynïoh ïa phi. Peit ine to doh blang mo, da dep u sait khuid bha. Te ingredients wa pynemkam, piat mo lei tylli medium size. Te da dep u dhania le. Te da dep u buh smurut hini, da tkhaiñ kamni. Te ine wan to red chilli, Kashmiri red chilli. Da dep u grind, da grind nong. Dep ni te wa rasun wa sying, da dep u grind hini mo. Te kate u marinate u buh, da dep u buh doh blang hini. U him mo one by one mo. Ni bloh hini chwa u him mo. Kam mos chi seng cha. Dep ni te ni wan red chilli powder, turmeric, chermit powder. Te ni na wan garam masala. Te ni na wan meat masala. Te da dep u add hini, katto katne. Te kate wan u add piat o. Te kate wan u add o smurut dhania. Kashmiri red chilli paste. Rasun wa sying da dep u grind lang hini. Te kate wan ïa u add o sa mustard oil mo, phniang song. Te hap mix bha kamni mo ïa u ngam bha ni masala shapoh. Te kate ïa u ei o kam ba chi 30 minute. Te kate ïa u tymmoh o. Te kate da dep u pynein kharai ïa u theh phniang wa so beit o chi syndon. Te kate da ing phniang nong kate ïa u pa hini. Ini to ingredients u add kate. Chini kajak ïa u balance ïa ka taste. Uni green elaichi, uni black elaichi, te uni u long, ni te uni u black pepper, ni te jeera, ni te uni ym tip o, ym tip o uni. Tang te kate da ing phniang da ïoh phi hini. Te u add sha da chini. Te hini em wa ni na, te ne da dep pynïoh ïa phi. Te uni to sla tyrpad. Ni mo, te kate u add beit o chi syndon. Bit por sam. 30 second hi eh. Ini to da dap 30 minute mo da dep u marinate. Peit ini ïoh phi, te kate ïa u add noh o chi syndon. Te kate ïa u add beit o chi syndon mo ni doh blang. Te hap king kamni mo. Te kate ym add smurut, ym add chilli powder ïa. Te kate ïa u add o sa bloh hi eh, ni bha da dep u marinate kane ïoh phi. Te kate da dep u king mo. Te ïa u add bloh noh sa katto. Te da dep u add bloh kate ïa u king mo ïa syndon. Kate mutton masala lam ïa u add. Te kate ym pu theh um mo, ïa u tymmoh chwa mo. u rap sngat ne um khatjang, dep te chibet ïa u. Theh um man ot ïa um iñ. Pat ïa me ïoh phi da tyrta bha nong. Em sohsoh nong te duna gravy. Te katte ïa u ïang sa chi 2 minit 3 minit. Ïa u theh um iñ ïa. Te hini dang pyniñ um iñ ïa ma. Ïa u theh beit ïa syndon de um iñ. Te kata da dep u check biang hadien 2 minit ma. Te katu da toh ka por u at. Peit hini u at um iñ shuwa haja. At beit u chibun ïa u eh u sngat ma. Kata da dep u at um iñ ma. At de um iñ nong ïa u smat tyrta de. Te katte ïa u eh u i. Chet u kam ba chi 25 minit lane haduh 30 minit. Haba sngat ne um. Te katte ïa u check um mo, ïa u tene da dep u theh um chi kharai nong. Te katte peit ïa u ki da chi teng katte. Te ïa u kiñ ïa. Te katte da jan ïa u i, ïa u mat bloh shuwa. Te ïoh phi katte da jan u sngat nong. Te ïa phi u chet ha pressure cooker le. Te ngan ne nong wa chet ja ha pressure cooker. Te ym ïoh u ne swew pyllait nong. Te ïa phi u chet ha pressure cooker, te ïa phi u siew kam wa chi san ruh sien siew te da ih hi. Te katte da ih mo, ni bha hap ih gravy khajan. Te katte da ih hi. Te paralok ini toh mutton mo, doh blang wa chet o. Te tip o ïoh bang phi mo, em mo, te da ih katte nong. Te katte u pynpleh gas o chi syndon. Te ïa kane ka video da divide ïa ka ar bynta mo, part 1 and part 2, wa toh wa da jur wa jrong ko. Te i por wa bam man o ïoh u pyllait ïa no ha kawi ka video mo. Te lada ïoh suk phi ïa kane ka recipe te comment man ha comment section kamno juh chet doh blang phi. Khublei chibun wa peit phi, U Blei u em lang wa phi waroh. Bye bye.